Kubleshibun kardom epibaro kinong page ya kanika kubor lengba ka social media YouTube channel chong ka riboy presbyterian sinap nga ayapi ka kerteng ka patyang tam bat onong pen imchungi Jesus Christ te shwa bangin snap ya ka tin ka chong oblay tongin pai shoblay ta ka chung duwai nga pen pau ka chung sngu ya me ablay banyo bansam ya ka tin ka chong me hakani ka por lengba ka social media na marka ta try to ker khu bat pen kentang ya ka di khu por ka bangan sesam kan long ro ka bor ka dawai ba na ka benta jong lang baro bersnap mensa skor ja ka tin ka jong to pha yo men sim ba khu yang way by way ki bersnap pat banung kren ro kum chu karteng ba tiang tam pat no pen chungi Jesus Christ amen prolog ba eh kani kadai kesni ke bangitip kadai kesni jong ka Pentecost tin Pentecost kadai kajing le niam jong ki Jews kabadai kajing dap san posni ha kajing rakhi niam jong kajing lai kani kadai ru kajing dap san posni nado bau Jesus Christ ulami pat na kajing tep nado kajing wan her mensim bakoid ha Jerusalem dai hakani kajing dap san posni bau Jesus ha kajing long kapakenja mensim bau mensim bakod un her haka balang haki ar chispa ar pomut ki Kristen kapaning kong layo tu ba kensan layo sngew ya kajing sawa napning kum kal kabape kertep bat kalapendep ya kajing baro kawe takaba kilasyong bat lapau haki telik bapai bapna kum kading tikala syong halor uwe pa uwe naki la pendep yaki baro da umensim bekui bat kilas dang ban kren haki we pat kitlit ni kakitin kat kumba umensim ula aipor yaki ban kren kajing temu kebakrau jong ka Pentecost kalong bo Jisu ula kular lupa bolo ong haki senran bakin omlai no na Jerusalem Henry ban up ya ka jingkular jong ukupa ba pinyo pedang ya ka bod and dalawan mensim bakut happy bat pinlong unong pla yanga ha Jerusalem ha Judea ha Samaria but hadu ka bakut ka pertai around the world hakani kapor kabangakwa banyeselok ya kaktin ka jong play ban puson ban perkat lang bat phi hakani kapor kalong kabangabu ka kerteng jong kani ka sermon kalong empowered by the Holy Spirit lani ban pen kubor da mensim bakut ka kata ka jingpen kubor jong mensim bakut ngitip ba ka jingpen kubor da mensim bakoi ka deiru bau bleu aibor yo mensim bakoi banlong unong sumar unong yarap unong yada unong aibor haka jingim jongi kum ki Kristen kum ki kun jong uble ulong ubakra uba donbor ba unla ularu ban penkala ya ka jingmut ka jing perkat na ka jingmut ka pas rim sya ka jingmut ka patamai ya ka jingim ka patamai ka tin ka jong uble ka bangakwa ban sam hakani ka por kalong ka baphila ban shem naga gospel jong Yunus kalenong ka bakhat saw ka khot ka pan kan riu kan yo ka tin ka jong play ko ngaru ngan duwa yo pa
Tin ai ya phi ya wei pat unong pentengen. Bo nyo ya salem bat phi hala ka arta. Ya umensim uba ka jingchisha. Ke ya uba ka perthei kan yo ban pedang. Namba kam yo hi ya u. Ane kam itu ya u. Phi Henry phi itu ya u. Nama uyasa bat phi un long ro bat phi. Ka tin ka jong uble upan pan kan mau. Hakani ka por kolong. Mo uble jong yu Jesus Christ. Upha ya unong pentingan. Nomar u aibor ya umensim bakui. Banyo ya ka jing pentingan. Utrai Jisu u promise lani ukular ya ki senran. Bat ya ki kun ki basius pa jong uble. Baun pa no da unong pentingan. Kadai umensim bakui. Kum ka bangingay how Chris haba ka jingim ka jongi bangiyay laning ka jinglong mensim ka jongi ka jingay na uble na kumno laning nakano ka daw ka bom la ban batay Henry habang iyo sngew ya kaktin ka jong uble what happening ka jing sngew si what happening ka jing what happening ka jing pang ka jing chitom what happening ka jing du mensim Lani hakano ka benta ka jingim ka jong ngimat. Ni don kam ya ka jing pentengen. Ka jing pentengen ka wan. Na ka bor jong men sembako. Haba u Jesu Christ u duwai hakupa. Wadu u ai ye weipat u nong pentengen. U Jesu om kwa bangin long marwe. Bangin long kun swet marwe. Na mar kata hadin baladep san posni. Ublay ula jubab ya ka jingduai ka jong Jesus Christ. Te ula paya u mensim bakoi. The Holy Spirit kar jong kang tir. Kasngi jong kani ka bamenta kasngi jong ka Pentecost. Ka deru kasngi ka bakerpang. Namar ka deru kata kasngi. Jong ka jingka jong ka balang. The board of the church. Kadai kani kasngi. Kalau penias sno kumbalai hajar ngut syakabalang. Kekam apostol Paul kalenong ka baar kat khot ka basaw puwi. Para bangay bai umensim bakuit u aibor lani u aya kata empowerment. Bakin yo ban sngew yo sngew ya kaktin ka jong play. Hoi leng ba jong kani por kumju. U Jesus Christ leng ba umensim bakuit. Ula aibor ya ki bangit ban im bat ban long ka nuksa ka babhana ka benta ki weipat to live our life our faith to witness others kendiat sngi ka baladep hakapor bangawan pai na keri Kerala hagajingyai lenti ka jungai ngakendu we bai songlang ko paseniar uyathu yakador jong kapisa hakatei keri Muslim hakuwait Middle East. Kani kari kuwait kadai kari kapa kapisa ke jongka kalong kabarem dor hadu kata kata kadai ka first class what kiri America ki European countries kimla but compete la nin chor ya kador jong kapisa ke jongka uyathu ya kadai kari kabarus pa hadu kata kata Sipor hadin katu kanipor. Nia kren ban nia keli. Hadin bangalapoi New Delhi Indira Gandhi International Airport. Te hadin bang ila landing banwan pai sya Guwahati. Haga hapo aeroplane. Ukeli nga pide Kristan. Ngajubab da kabakalut. Hoy ngalong Kristan. Te uniu upralok Muslim Ukraine nga. Yu uyathu nga. Ba ki weipat kiniam jong kapertei lai tang ki Muslim ki pai shadujok all religious go to hell only Muslim go to heaven tengah kendit red pat keli kumno haba ka niam ka jong pi ki hikai ya kum kita tengah keli pat pi ngai ya men sim bakui pi ngai jo Jesus Christ badai kun jong play
uya thu yang nge yu Jesus Christ ulong tan kinong ya thu lupa Henry kadu kan ni por hadin bangai thu syapang ka bor jong men sembeku ni muslim usngap jah buat ul kongu ngam tip Henry ni muslim ka ching duai ka jonga ka lo to pa yu men sembeku ya kum kini ki priu lakin tip ya ka ka bor jong men sembeku ka ka bangakwa banyak keren banyak tu ban perlu jemput hak ni kepor kalong ba ni dei ban long ki nuksa na ka benta jong ki wei pat ba ngin ben ya ka bor jong men sim ba khoi ba men sim ba khoi ulong ba krau ba don bor hadu ka ta na maru ai bor da play ka point ka bangakwa ban selok ban pen perkhat kalong ba Tongin pedang ya ka bor jong men sim ba khoi utrai jong Jesus Christ ukular la promise ban pa do men sim ba khoi knang bangin yo ban le kam kraw na ka benta ko jong bli yonis khat sao khat ar kum ta ha ba Jesus Christ ukular kat ba don lang pat kisenran kat ba dang don haksla jong ko perthei kawan long chisha haksi jong ko pentecost ba Jesus Christ ula pedang ya men sim ba khoi ba blay chungi ule ya ke ke ba ukular namar kata ka deru bangin perkhat yala de ya ke jinglong ke jingim ke jungi bangin yo ban pedang ya ka por chung ban sim bakut ha ke jingim jungi shimet ho ya ke ying ka sem badro ya ka men badyo ya ka balang badro ya ka pastorate ya ka presbytery ka sinod badro ya ki weipat ki kan hun balang bangin yo ya ka jing yo ya ka bor bangin ni pedang ya ka bor jong men sim bakut kenang bangin yo ya ka jing tip ka jing shai ka ba uble ukren ha ka jing im ka jung leng ba ka jing puli ya ka tin ka jung uble ni tip shai ba kum ki kristan ka kata ka so jong men sim bakut what is the fruit of the holy spirit ka chiti jong apostle paul chakinong kalicia ka lenong ka ba san ka khot ka ba ar ka khot ka ba ar pholai tin ka jong blake ong kumis Henry so jong men sim bakut kalong ka jing it ka jing kemen ka jing suk ka jing esha slem ka jing spoon ka jing ba ka jing yaine ka jing jamnut ka bor halor de namar kata tongiti tongin pen klein ha ka jing ai tlot ka jungi ja ka jing artatin ka jungi tongin pen du ya ka jing donut mau ka jungi ban pai shoble ya ka jing im ka jungi bangin yo ya ka bor jong men sem bakoi bangin pedang kum baki khun ki jong ble kum baki senran ka jong Jesus Christ ki ba pedang ya ka bor jong men sem bakoi bat ki ban pen kala ya ka kristan ki hadu lai haja namar kata kade ya phi bat yanga ban long ru kum ki khun ka jong ble bangin long chi sha kumuso yang men sim bakoi ba ba ka perthei ka bangi im ka dap dang ka jing ka jing jinjar ka jing sniu si ka jing thang ka thma ki bunjai ki jing sniu jo ka perthei namar ka tanga khot ya phi wei pa wei bangin long ka nuksa pa pha ha ka jing im ka jongi bangin long ki khun jong men khun jong ble ba dap da ka bor jong men sim pa khoi ka jing duai ka jonga ka long ba tongin long ki nuksa ba pha bangin yo ya ka jing pengen ya ka jing im ka jongi ba tong nang ya shakmat ya ka sinot ka jongi ya ka district riboy ka ba it jongi bangin im tip briu tip ble ban ban long kum ka sngi jong ka pentecost bangin in sngiu pher ya ka jai ka thain ka kor lan ki rai ka hima bangin long shipara ho Chris kumba uble ule bat ukular ba Chris un pa ya un nong pengen bang ngin long marwe what happening ke jing thiapang what happening ke jing kuslai what happening ke jing du jing kermen ha ke jing im ke jung
ba to pha da umen sim ba khoi ban wan cha umen ya ka donut ka chong pi ban chen sha da umen sim ba khoi ban long ka nuksa bangin long ki khun ka chong ble bangin pen e ya ka nuksa ba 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 ro ban ngin long ban pen e cha ka per thei ba khun ki khun ka chong ble ki ba but ya Jesus Christ ki ba long ki khun ki ba tip briu tip ble ba long shipara hau Chris ban yai hakeleng kari ka per thei ban long kum kita ban pen kala ya ka per thei lengba ka ching duai hoi lengba ka ching IT hau ble ha ka ching ka chung na ka benta ka burom ka chung ble amen hu ble shibun kardom